Mynta ka sngi ka 26 tarik u Jymmang 2026, da ki spah ngut kiba kamai Rapido ha kane ka nongbah Shillong kiba la dep ban register bad kawei ka app kaba na shabar ka jylla ki la leit ban tur sha ka office jong u District Transport Officer jong ka East Khasi Hills District kaba don ha Lashmia ban pan ïa ka jingshai la ka jingkamai Rapido ka long kaba kumno, la ki dei ba be-aiñ ne ka long katkum ka aiñ. U Bah Wilfred Kharbuli haba kren ha ki lad pathai khubor u la kren shai ba ka jingleit jong ki sha ka office jong u District Transport Officer ban pan ïa ka jingshai haba ïadei bad kane ka jingkamai Rapido namar ba ki la shah khynra ha ka bor jong ka aiñ, dei hangne ba ki kwah ban ïoh ïa ka jingshai namar ba ki la dep ban register bad ka app ka bym dei na kane ka jylla. Ha kane ka jingïakren la sngewthuh ba ka sorkar kam ïoh kano kano ka khajna na kane kaba ki kamai Rapido bad mynta ka sorkar ka la sdang ban pyntreikam ïa la ka jong ka app kaba ka la ai ruh ïa u registration na ka bynta kiba kamai da ki kali 2 shaka. Halor kane ka jingleh ka sorkar ki la pdiang sngewbha khnang ba ka sorkar ruh kan ïoh ïa ka khajna. U Bah Wilfred u ong ba um kwah ban ong ei ei ïa kiwei pat ïa kaei kaba ki wan mynta ka long ban ïakren beit tang na ka bynta kiba kamai Rapido kiba la register bad katkum ka jingkheiñ kaba ki ki don ki la dep ban register ki long palat ïa ka 2000 tylli ki kali 2 shaka. Kaei kaba ki kwah ka long ban don ka jingpynbeit ryntih noh khnang ba kan ym don ka jingpynwit bad ka jingshah daiñ kuna. Ïa sngewthuh jingmut lang, lehse kum ïa ki bapli kiba kamai offline ruh. Te ngin ïa sngewthuh jingmut lang sha ki, ngin ïa kñi jingmut lang sha ka long ïa. Ka jingkwah jong ngi ki Rapido baroh, leh, ngi kwah beit, ngi kwah ban rung ha ki kata jong ngi jong ngi. Ngi kwah beit, namar ka system ban ïoh na ki. Ba ki apply nangne ki ong ngi hap ban rung beit bad ki kata ba ka dei ka aiñ jong ka sorkar. La pynmih ïa ka aiñ ban rung beit ïa ki kata. Te ngi ruh ban pyrshah ïa kata ruh ngim sngewïahap, ngi don hok hi ïa ka ba ngin ïoh ïa uta number plate system, te ngin pyrkhat ngin ïa rai kumno. La kata ruh ngin ïakynduh ïa ki president jong ki nongpynleit ki offline. Lada ngin ïa long beit kawei, kata long ka suk ïa ngi, tharai lehse ka sorkar ruh ka sngap ïa ngi ban pynmih na uta u app jong government. Lehse ngim donkam ban rung beit kita agriculture ruh ngim tip ïa ka ban sa wan te. Ïa ngi ngin ïa pyrshang haduh mynta, naduh mynnin ngi la ïa pyrshang haduh mynta sngi te ngin sdang ban ïakynduh. Ki agriculture ka long noh ki dei ki app jong local, jong ki trai jylla jong ngi. Te ka long noh ngam beiñ ngam kynthoh ïa ki mo, ngam pat pyndonkam ïa ka app jong ki ka long kumno. Te ka order ruh ka long noh ki nongbuk ki dang duna. Kat haduh mynta te ki briew ki dang buk beit. Long uba kamai nga tharai uba kamai number plate system ruh, uba la leh number plate system ruh u dang ïa pyndonkam ïa ka app. Ba kine kiwei kiwei ki apps jong local jong ngi shane dang duna ka order. Lehse phin ïoh ha ka shi sngi phin ïoh kai kawei. Plus kata ka pick up ruh ka dang jngai. Kumta phi don, ngi don ha PB. Nga ïoh order shaduh sha Mawlai. Long ka la ktah mo. Lehse ka petrol phi i mynta ruh ka la nang kiew ka dor. Ngan ïa shaw nang ïa tai wei te nga. Long ka jynjar ïa nga ruh. Ka da ka long noh kumta. Da ngi la ïa leh u number plate system ngin pynshah. Baroh da ngi la ïa rai mynta sngi kumno ngin rai. Te ngin sa khot media te ngin sa. Hooid ngi ba wan mynta ka online mynta. Baroh ki dei online. Ïa wan lut hangne kyllum ki dei beit ki online. Offline te ngam pat ïakynduh. Te ngam sa pyrshang ban ïakynduh lang bad ki ruh. Lada ma ki ki rai beit kawei ka jingmut ngi ruh ngin ai kawei ka jingmut te ka la long ryntih. Lehse ym donkam ban rung agriculture, ngi donkam beit ba ngin ïa, ngin long beit ba ngin ïoh direct beit na ka government uta u number plate system. Ngin siew beit kata ïa ka DTO. Ym ïa no. Kaei kaba u ong na ka liang DTO halor kane? Kano kano ka jingïakhih mo, ngin pynshai. Ngim kham wan ban pynïakhih ban ïano ïano. Ngi shu wan beit para ba ïa kamai, para driver ba ngi shu wan ka jingpynshai na u MVI ba ka Rapido ka dei ka illegal ne ka dei legal. Te ka jingpynshai ïa i ka ong beit ba dei illegal. Ba ym pat don ki kot ki sla kiba thikna, ym pat don kiba ïoh NOC, ym pat ïoh NOC haduh kat mynta. Te ngi ong ngim tip ha ïa kata, te ka jingoh tax na ngi ruh ka long beit khari khari. Te ngi shu buh, ngi buh nang na PB ha Motphran. Nangta ka la ot ka tax 4 tyngka. Mut ka dor ka dei 34. Kan tu na 39. Ka 38. Te 4 tyngka ka la dei ka tax government. Te 34 ka dei ka jong ngi. Ki buh ban ithuh ïa ka Rapido balei ba slem. Nga buh ïa kata mynnin ruh nga la ïakren te nga shu kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyrshang ban ai NOC noh ïa ka Rapido, lehse ïa ka, ne ka kwah shuwa ïa ka ban pynmih ïa ka apps, nga kyrpad ruh ban pynmih noh ïa ka apps jylla, ngim kwah ruh ba ngin kamai da kata ka apps bar jylla mo, balei ngin ai spah ïa ki ba na bar. Te ngin pynkiew da jylla la jong, ngin kamai da ka apps ba na trai la jong beit. Te nga shu kyrpad ïa ka sorkar la ka long kaba la pynmih kloi noh ïa ka apps. Ba ka jingdemand mynta ki briew trai ki la bun ïa ka demand. Ba long ki la suk ka leit ka wan lyngba da ka Rapido. Sha da ka la wan ka app jong government, ban ïa ka Rapido, ban beit ïa ka Rapido, ngin kamai beit ïa ka tu, ngin promote beit ma ngi. Ngim slai, ngim promote ma ngi ïa kata ka app jong government. Lada kam ïaid ma ngi, ngi kwah ban promote ïa ka. Lada ka government ka ai beit number plate direct na ki PO. Ym na kita ki agriculture. Online te ngi ïa don kumba 2000. 2000 lai. Kumta. Ngi ïohi ba ki don kine ki